ni kedai kapung ke basau pet hang ni ro dang bun bak ki jaka pet no ter pet apa dang hang ni dang tang we duan pet lacang tu dang bun pet parlok bro mentang wan rach pi halor kene kan notis khwai dok kha bat ka jia kop khwai dok kha ka ba het bha la shai ka sngi kane ka jia kop khwai dok kha la shai ka sngi ha por manai rang skan kalong ka ek bedas ngau hun di sa ban yo ngau ya ki price ten mentang an pentip ban puli biang pi ya kene kan notis bat ka dei ka jing pen kan mau janga ya pi te su bahasa ngap bha namar menta ka sngi ka dei ka sngi bu jaka hanrei ki parlok rawan ki duna bha ki bawan bu jaka te kitang don ki jaka ki ba hapadang ya menta hapo haka chibeji arbeje te dang don ki jaka ki ba kam hapadang ba buan pha kumba phileu i gane video bala ring dai ba na di thong ni te wailai thu maki ba dang don jaka phin yo be la da phiwan la da ki ong maki bala ladap ka jaka kamut phim la shu ban wan te nga kermen ba phin sayawan no namar badamut phim yo jaka shu en rei so bhayawan namar ka jaka kadang bun te nga pen kan moi biang chpi halor kan kan notice mar kan notice kalong ka ba hit na ka ba hit tam ka je ka khwai dok ha ka ba hit tam namar ba ki price ki long da ka kali brand new hadu pratli lane ka pisa to nga snap ngan pli chpi pat kum juri ka lok kidru ka ba hit ba ha ka ba ka baning kong phin yo da ka 909 dumper kendai kat ar kemut kadai ka kali dumper ka barim ada pim sim ya kene kali dumper ru ka truk dumper pin yo pin sim rak pisah kat saulak tingga to ini ngap ngan peli bahasa pi kene ka notice bad sas ngap ham kaji akop khwai dok kha ben penya di ba kan jai thong ni ba ke leng khoi rang kan bat ki parlong te ka jaka kadai kapung jong iba kilang khoi hamanai rang skan katarik kan dia ka artarik na bichpo arjar posan Wednesday kemut la shai ke si artarik kaban sedang kelong bet ha ka pork dai steng step hadu sabje janmit ani dia ko khoi kha ka stang la shai dai steng step te kitoi ki parlok ki bom la ban wan menta sawan la shai dang step ka jaka kan phin yo bet namar ka dang bun ma te ka dot ket kelong tang arjar san spa tingka shiru yang we khwai te ban khwai san tli ki pung te skap ki price kilong kum ne skap ha kabaning kong pinyo da ka brand new Alto Kitten LXI lane ka pisa saulak tingka kabar pinyo da ka brand new Alto Kitten standard lane ka pisa lai lak lai po hajar tingka kabalai pinyo da ka brand new Alto Kitten standard lane ka pisa lai lak arpusan hajar tingka kapasau pinyo da ka brand new Alto Kitten standard lane ka pisa lai lak arpo hajar tingka kabasan pinyo da ka brand new Alto Kitten standard lane ka pisa lai lak khasan hajar tingka kabanru pinyo da ka brand new Alto Kitten standard lane kapisa lai lak pojar kabanyo pinyo da ka brand new Alto Kitten standard lane kapisa lai lak san hajar kabapra pinyo da ka brand new Alto Kitten standard lane kapisa lai lak tingka te kini ki price ki kabani ka ka bapra ka ba pin sim da ka kali lane kapisa te nang ta ka don ru ki kini ki price ki ba he kham tam ka kilak ka ba khandai du ka ba khan ru pinyo silak tingka kemut ki dang don dan denda ka dang don ru ki kilak hadu pra teli da ka ba khat niau lai pojar ka ba khat pra ar pojar ka ba khat kandai ka san hajar bat ka ba ar pojar bat ki don consolation ki baret san hajar ar potli te ka long ka ek baras ngus hun chi sha kat kum kene ki price bat ka bai rung kai hab ha te parlok subha te ya wan no la shai la ne manta jan miru an bu jakan mar ka jaka kadang bun ha te pila sampai yang ini video la da phim ngej namala ring da kinang penyaj ha ka ba ki jaka kidang bun bha wat ki ba ha padeng ro te la sai kesni ka donu ka lok kidro ka ba hit na ka ba hit tam ha ka ba ka baning kong pinyo ka da ka 909 dumper 912 VS6 barim lane ka pisa khat saulak ka ba ar pinyo da ka bolero pick up ka barim lane ka pisa lailak tingka ka balai pinyo da ka pisa silak ka ba saw silak ka ba san pojar ka dor tiket kelong tang lai spa tingka tiket ba san spa tingka ar tiket por penlek kai ya kene ka lok kidro kan dai ha ka por lai beje janmit te ka lok kidro ka long ka ba het ma te parlok so wan chwa ka lai beje wan no ha ka por ar beje la piko aban thet biang por te subha wan lupa khnam pinyo ki tiket yo bakal ablut la pi wan dir por te la ki parlok krawan ki pen ken ya ka por khwai na ka liang jong ki nong penyaj kin sam no march teng ka bai tiket te subha parwan ye sha amar ba pilai ap na du mentakasi adu lai shai kendai steng sebai abet kat kum kapua bala penjaj de kinong penjaj hak bagi la ong kinong penjaj wiar lai nang ta pinsa kawang yaur yang khwai en bu da ki LED screen rengkat bat ki drone ki special volunteer bat
ki volunteer ki babun ha ketika sengi kemud wat kuslai wat ting ong ba ki don kinong le tu an rei kini kinok dia ki lapan biang da ki drone ki kamera ki special volunteer ane ki screen te so ba sada husiar ki bale tu wat le tu namar ba yo bisa kem kan jot happy hi te ki parok ruan so wat bet wan bet wat kuslai wat ong ba chale tu an rei so wan bet na kermen ba pin job bet dan pin yo bet ya kini ki kali dan kini ki pisah te mentaka sengi ke sengi bu jaka te kirang duna bah te sampai yang video dulu kon te ya ke ya kidok khala dap te hadu kan reu kwintal ha khat elektrik na bicho arja pesan pormen stem te nga ngej ba pilih yastu ya kene jing pen kan mau jonga mentaka sengi ke sengi bu jaka lai shai ke sengi khwai kemur lai shai khandai beji khlai steng am tanga je ko khwai bat lai beji ke kalok kidro te kitu ki parlak ron dan ki pajba ke bakwa ban simenta tanga kalok kidro sawan chwa ka lai beji Pergi parlok rawan ki bakwa banwan la sai nang step sawan nang koloi kang penyo jaka ka babiang ditang kene ku blai shbun ni page ya kene ka jaka ki babun ma la ring video de kinang penyat sa page adu dakut ku blai shbun barnya kermen bapin yo ya ni ki price ki banga ngap pentiu pi katam tu bas ngap ya kene ga jing pentiu jonga ku blai shbun page parlok rawan ki ong medang bun jaka page sa duk sini page bar pedang page ni mo page wow jig jak jak lut kirawan lalit belalut saklau imat pet jak sini sapedang pet dan lang hang ni lai tuli so tuli hang ni lai biang pet sa du sa tai le corner le nan ngam le tan su pet le jengai bun ba bah ni kapung ke baar pet mar pedang no dang bun guna bahagi produk rawan ki wae simbenta hang ni harang chicken tip de na kada oyo le hadu rata ki kaliru di beli aduk pelat ni de na ka dawa di kasi po yang thamat tharai de simpo ya ne pe jaka tel darang don ki produk rawan ki ba thmu ban wan sibit lane la sai ru ka jaka hamat pedang ru phidang ya yo kerhai pe hang ni le tang we duan pe tu tang bun gata hang ni dang don ha aduh tai